BJP Jinjab, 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 BJP का Jinjab, Jinjab का Jinjab, BJP का Jinjab, Jinjab का Jinjab, BJP का Jinjab, Jinjab का Jinjab, BJP का Jinjab, नरेंद्र मोदी का Jinjab. Ki dekhar ki badon hapo jelame khlia ke jongi ki kemen bha ha ke jingdon jongane ke parti BJP hapo jelame khlia ke jongi ki ro bha ki ro ki ai khublei bha yau ne ubreu khasi jongi namar ba ke jingdon jongane ke parti BJP hapo jelame khlia ke jongi ka ai jingkermen bar ka ai men sim bha ha ge ne dekhar namar ba ge ne dekhar hapo jelame khlia ke jongi ada ka BJP kan yo shisha ban sensyar hapo jelame khlia ke jongi kini ki dekhar ki badon hangne baro em kini kin salong boss kin salong try maki hapo jelame khlia ke jongi kini gi berkasi ke jongi kim sutura namar bagini em na oj ki start ki yo pisa tengka na kata ke jing start ke jongi henry kini em kim perkhat re na benta ka jai benru baro ka we hapo jelame khlia ke jongi kane ke jelame khlia ke jongi ngai pi perlok ha ba yanu jor bat ki we ki jela kane ke jelame khlia ke jongi ke de ke jela bun bahagi Kristen ki bun bahagi Kristen de bat kalong hiru kari ka batip kur tip kha berkadang long hiru kari ka batip briu tip lay berkadang long hiru kari ka ba snyo bha wat pen thopria ya kari kasi ke jongi kum gane ka parti BJP nga ongai phi perlog wal ada gi pen bitchis pa pen bijru haban bathep biya gane ka parti BJP khamla banthep hak NPP haban bathep biya ka NPP khamla shishu banthep hak VPP kata ka jing shisha krem namar baga parti BJP amdon jimantai mantan po jelame khlia ka jungi kane ka jing ong jungki bakin thau sarkar po jelame khlia ka jungi house nam arajar apra kade daga jing song shit daga jing krijebing namar baga jing job jong ka parti BJP ha asam nakata ka daw em ki kren shit kli ikren rumah ikren be ikren pos new Henry de Shano kin job apo jelame khlia ka jongi em dalele kin job but omdon hira nang vurro ki tui ba vut de tang tui de khar ki blarung snang apo jelame khlia ka jongi ki ba vut ha ka BJP kumpi ki khon khase ki priyo nyo trap nga ong ai phis ngau bha wat ye bi akum kene ki parti BJP namar ba ka parti BJP ki de tangi parti khar sudah he namar ba ki khar ki hindu namar ba kat kum ha ka jing sngew ka jonga kat kum ka jing prakhat ka jonga ka jingdon jongani ka parti BJP hapo jelame khlia ka jongi nga sngew thik kum ba pen thopria ya ka jila khasi ka jongi namar ba ka jingdon jongi kristan hapo jelame khlia ka jongi long thik kum ba pen thopria wat ha gilap thai kuboru kilap bana namar ba ka mekhalia ka shemjing e bha bani khon election kilapan pau namar ba ka jingdon jongi kristan ka shemjing e bagi pai ba ke nong sing bakin tre ha ga ne ka BJP modi hiola ong ya kata digi pai ba ru kim tre ere ya kata om don BJP om don NPP om don UDP om don kti om don kongres sang ne kane ka jelame khlia ka jungi ka kwa shisha ya ka voice of the people party pisngap tangya ta kerteng ru kalama VPP ka long internet ki briu jong VPP ru ki long internet ki debe ki khasi paka ki debe ki khasi paka ki bujuk kren thik pathik kat kum ka jing thrang jong pai ba sngew bha wat e BJP chu sngew bha wat e UDP sngew bha wat e BJP ka voice of the people party kadai ka party khasi ka jongi kadai ka party mekhalaya ka jongi sngew bha bandra sethu ya kata namar ba ka symbol upra kala ban pe yaw stat kala ban pe yaw stat kalong bha thikum ka party tenrai ri khasi ka jongi sngew bha bandra ya sethu perlok wat ju kwa ya kane ka jing shong shit kane ka party ka BJP ha ka jing job ka jongka ha ka election ha asam sngew bha wat ibi namar bakane nga ongai phi perlo ka de ga parti ka bansa pen bit ya gi briu khasi ga jongi hapo jla me khlia ga jongi tangata perlo ngin sai kan do pat next